Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagbanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, hinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabarni. Nabanta ke jingkuli ka jingseo ka paret but hila ban layu ban kuli da ka education loan. Hila ruban shukola hu number khandai nyo saw san riu pranot. Lani khandai pran riu license, arn riwe khandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan ka North Eastern Hills University Students Union haka nyautrik unaitung alatar arpulai kala IT daka jingtho sya menteri ketenat sam boarding jong ka sarkar jilla UET Mandal ban pensingaw lor ka jing ka bagi samla puli jong ka skul ba ni hu kia kendu mau siang ban pen kre ya ki examen nakada ko jing pilip boarding jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited ka badang peteng hadu mentam Haga jeng krem ikla pathai kubor kinong alam jong union kila ong ba ka examen jong ki samla puli ka skul ba nehu kandang kut hadu ka bakut jong upanai nailar aja apulai bar ka jing yai biteng jong ka tanat sam boarding bandang yai pelip ya ka boarding haga por men kalakta hadu kata ya ka por krekot jong ki samla puli na kalyang jong union kalak kerpat ya menteri bo unshim khia halo ka ni ka jing pensngau na ka banta ka jing mentoy bar ka bit ka biang jong ki samla puli Ina kini usul nyawan transmisi ni punya transpan kini dah siding peran tanamar kini kena lehu mentah kena berkuliah lehu tidak ke exam ke final exam lagi. De nak tahu juga ni siding pun kena exam tinggi awak rekod dah mian. De nak liang kejung ini isuan berkepat bermain try kalau siding mentah sport hani for exam. Dari nak mentah unai Julai adu unai Agust ke Sautrik. De nak liang kejung ini isuan berkepat mentah kata. De ke jingyo ka reply bunyo na I Power Minister kaya bi ong banong 100% ba inla man te ong nei ong persang na lang jung ikat bala wala mai ro las musi hi kaya jenjar mata wani syam na dahi masamit ka memorandum mata wan numpil plan sho ne ai shu kalu shading nang baki na puli hanehu kinya la wani puli kot nang nomor bakadon ka exam jung ki mata kabal asdang nadu lai tarik Julai kini terter adu ka kasal tarik August te kabu jing shbun halor jing kena nomor wal kini jing plan baki myo shbun puli ko khantam ko ni te nomor ka light ka lep nadu ka 4 baje te kumtangi kerpat nakaliang kajungi ya ka han na ya ka sarkar mungkin persang banpet ban penbiang hala ban penbiang no ya ka light ko jela kajungi benungdan kejing thot kantami na puli kajungi te kajingwan jongi kalong bangiwan kerpat na sarkar lene na ki briu ki basong suki bala dalong kabala bakin sobha ban penbiang lane ban penme no kalai aka pormen midu na bentaki kena puli ban penbiang ya ki facility ki jing dong kam ki kena puli namar ba kat bangi pai ka ban yai ki por kaya ka jimpuli jimputhi hane po jela jongi kalanang hiar Hendrai kini ki basong haka suki baslor ki kwa ingi ki kena puli lane kena semla bangin ya biang haka puli ka puthi bandon na Meghalaya lane ukhasi uparaja bandri jongi uban clear ya UPSC ban long IS kidon ki kwa ingi bang long ta hendrai balengi wan mata sine namar ba ka sarkar jela hi jongi kamlar ban penbiang ya ki jingdong kam jongi kena na ei ke nyu khna ula ban kiula da ka like kamdon ban pulikat umyo te kajing hiar nadu ka secondary, higher secondary, hadu ki degree, hadu kani huru menta kala hiar sa kekerdan ke ba banyak huru kala long ke ba sole lera nyingi ki kena ne hu. Hendrai ngiwan sini menta ban pan ya ka hok jongi lane ban pan ya ka jingdong kam jongi ki kena na kini ki basong suki lane na ka sarkar baki de ban penbiang ya ka light ki de ban penbiang ya ka facility na ban ta ki kena bang ngila ban perform lane ngila ban lab ha ki jing pule.